Nga te. Wan hangne te nga te shuwa da ka ktui. Te ban. Ap dei krian. Trai, trai shali. Bun ong. Balei mama? Phi mut ïeng ne, phi mut shong ne kane ka khon nga. Peit shane mama. Ngam lah ban ïashong bad ka khun jong phi. Oh. Te ban. Buli ïa? Namar phi la tip hi. Nga la don lok bad ka khun shawei. Oh, ngan tip shano ïa kata. Te nangta pat. Nga kular ïa phi mama. Lada kane ka ïoh khun shynrang, ngan ai 4 klur ka pisa. Te ban. Bad nangta ar tylli ka building. Bad san tylli ki Fortuner. Lada ka ïoh khun kynthei, ngan ai iwei i private jet. Te ban. 7 klur ka pisa. Bad ngan sa ai ruh san tylli ki Fortuner. Tang ba nalor kata, lada im long khun, wat sngew ei mo. Pa patu raki, long lupa. Patu dei pun rak tang wei snyam roi suku ïoh suku norok ni. Te lep na pyrsa phin leng phin sah na. Ai. Ngam don por ban sah ma. Ni pyrsa patu kerendam sai. Ni pyrsa lite ni la fum fum ro. Mo. Shano na kendang te pyrsa ni bare kendang. Phui pyrsa patu ang sa kumta. Ni. Leh pynjngai ban. Ai. La dei pynlong kumno kumno te. Sa pyrshang biang kan. Leh bha nam tau telang jai next year te la long ni te. Every time walking, no stopping.